Kajingalang kalarai ruban ai daga dorkas chaulat kajala u vision muganathan ban dawa ban Pynkiew no eka baha Khajna mar pokhandau ne royalty bajio na sorkar jala ka council klai thu ba minchwa ka jiyo eka baha ba saupho na sispa ka Khajna mar pokhandau na sorkar hande ka sorkar kala khati shushu da ka jingpen her eka baha na ka saupho shaka arsan halor kani na kaliang CM ka KHDC lo ong ba ka executive committee kan satho shaulat ka jala pu un Pynkiew biang eka baha Khajna bajio na sorkar jala ka executive committee ka ban khreru igani ko we ban tho show governor ban Pynkiew biang ya ka share on royalty baros kata ka ba khaji sisa manswang yo nru pho la sau pho dan bakla ka dong ka port jong CM manore la penhiar sekar pusan ni mentang in ong ba na ka pusan ka share jongi di ban Pynkiew biang saka 60 40 jong state government bari ka dingin sa tho show governor baun decide igani ka kam but tang ba shwa bangin tho ila idea how ia in charge jong ka mine and minerals but ia in charge of finance bakin work out the modalities kena bagi pengkrea itu tho time has come ba ia ka share ka jongi ka badai bar sekata saupo di ban penihar sekarang in Pynkiew biang sekan rupo barngis kan bo gobernur snap ikani nam taka interest jong komsel ban penihar chaprang yi kam jongi komsel